Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Nongelam jong ke United Democratic Party na Ribhoy District uba Lawrence Nongrum haga arpu lai tarik ubna rempang arajar arpu ar harengkat lang bat kinong Kershan jong ula pentikna bakila da penyaso akum ki dekot ki bapura sya ke National People's Party haga arpu ar tarik ubna rempang arajar arpu ar. Kani ka jingmi no jong kinong ilam na ka UDP kalong ban ai jing Kershan ya ka MDC ka bamenta jong ka umsning constituency ka kong Magdalene South kami maulong ka banya kun ya ka election MLA na ka tiket jong ka National People's Party na ka nongpo constituency haus nam arajar arpulai. Kumbangila ayarai haka tegas ngi haka kanyaw tarik unay baar da ka way ka jimut ka jing perkat bangin Kershan ya i kong Magdalene S maulong. Bat hadin ke jing rai jong ba in panyeso syaka parti NPP ngi na kaliang ki nong tre jong ke UDP ki bala de resign na ka parti UDP hapo ka Ribhoy district ru ngila ya runglang bat i menen kesni ka tarik unay ba ngi kwa ru ban ai ka jing sungo ka bakerpang ya i chief minister badan borom jongi i Sir Conrad Kongkal Sangma ibala pediang sungguh ngi ki perlok na ka parti UDP menen hapo Shillong mat kumjuru ngi ai ka jing sungguh ka bakerpang ya i deputy chief minister jungi i ba Preston Tensong ibala pediang sungguh ngi menen mat kumjuru i state president jungi i Dr. WR Kharluki ngi penpauru ka jing sungguh ka ba hadu kata-kata yakine kinong ilam hadin ba ngila pelong ya ka meeting menen kila de declare sendan ru baya ka tiket NPP napo kanongpo constituency ngila pentikna ya ikong Magdalene S Maulong adin jong kane kajing panyeso bat ka NPP na kaliang jongi ki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau ba ya ka daw balay ba ngi late ban panyeso ilade syakane ka parti kabahakmat kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing elam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi i ba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persangkat bala banweng no ya kine kajing kata kadai kabahakmat kabaa kalong ba hadin bangila ya perkat ba hadin bangi loyo i yaki kenrum jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem arajar arpolai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut bahado ta kata habangi krenpat ya ka Ribhoy district ngi i bahapo kineki santli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ke sunset na po Ribhoy district. Tanamar kata na kaliang jungi kinong Kershan jong ki UDP ru ngila panyeso ba ka NPP na kaway ka jemur ka jing perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Ribhoy district. Ka NPP kum ka parti but ka government kan pai kmat ru sya ka Ribhoy district but kamtam lile kan pai kmat siya ka nongpo constituency kabangingi angnut banwan ra ya ka jingkela hapo ka Them Ribhoy lada ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Ribhoy district komno ngila ban penkela ya ki weipat ki jaka tena kaliang jongi ngikwa ba nginya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S Maulong na ka NPP hapo nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlam yangi bar kumjuru ka parti kan paitlam yangi banweng ya kijing ka bangi kum ki nong song jong ka dong bar katan ngimat hapo ka nong po constituency